ka Shillong Christian Youth Organization and Conference kalapenlong ya ka variety program ha ka khatlai tarik unai lor arhajar arpusan ha ka por nriu baje janmien ha ka Jingiaseng Samla balang Presbyterian lai umkra ha ka nega program layalam da itmen basan ok lap bala puli na ktien ka jong Blei bala bu ha ki jingduwai da Mr. Hamela kular khlap na ka Jingiaseng Samla balang maulai kinong penya jong ka nega variety program kilong I Mr. David Lalu na ka Jingiaseng Samla balang lai umkra badi Miss Jennifer Jirwa na ka Jingiaseng Samla balang malki ha ka nega program ladon ka sautali ki Jingiaseng Samla ki balawan bagi lapendan buram yo Blei lingba ki jingduwai ki drama ki jingshat pat kiwei de try ngi ai ngoi em he kan ka por me la ai hangi kan try ya kan ko jingshat te bila kan try ben plai ben shakri ya ka teng ko jong me ngi scam ka try mi sko ba me sha sko ngi jingduwai ben ta doi ngi dam ka pat ni ki baro amenนี่ก็ปอนกันสดังเนาะงานฟิลาลอง excited พามันเป็นกี่กินกี่ไอเทมcheck suku ben sibun menyodor lang bat pi gini ke pon barli wan se hey masuk kot nanti lain kerai meliti jeng tiet tegong wan lang se Arab dengan mar ampar jumlin balik kan ka stand up comedy te gai bapun ba ki supporter ki jongiru ki lawan ba ne ka por imal apun ba te ki lawai da ka im tu jongi te wan shi skuti steng la ya bun ba ya bom de ima ba sto ngi ong u dakhar ta mau di ulanang man kan kasih malumala bat ulalong Christan bat ukwaru ban express ya kata ka jing kraw ko jong Blei te tu ya tu khana kan uang hana ngakwa ni tu khana tu pastor uang ay ngan ayu ni te tip shu un kran kum no te ai no ka jiseng khana ai jiseng sibaje jiseng khana te hapo bu ukran uang kum ni uang u Blei jongi au asangan express kata ka bu uang mo Blei jongi bakrau ya katu Goliat datu dibil la kawang no mau nang ni la kelon kram Katu Musa saleh nu la sim dau ding do la pen paj arang ya ka duriau jisu la le kom nu san hajar la khilai to ka ai ka jing ya pher ka jong i mo pan itu thi tang ni mo ka Shillong tang ka de ka ai ka jing si sharu ka de ai ka jing biriam de ben sim palat ka ni mo tamang ka de ka ai pada ka jing sneng ngiru ngi ha ban long kiba suatu bahasa bangin rung sekayang jong Blei kaya kejengnya per kejongi coba bikin rung sepok hari mengi pada sepun sian nang ta pada kompakon poi sejan mien la susu kan di kambam dong syarm ya lit pongkut wan jan mien am uka lau uwe bet kitu ka ku jong lau we hau dai e kisup krawat kawang ban nan kawang ban chili chicken barakhoin ta stemmer Terika kepok men ada. Takadawi habangi pong ijan bah. Takadam di ban ken bay nu na tang badeng tai pong kun takadam uwi ni Jackson. Taru di kut utai bad dan tai ude utai ba pong singia tho. The next time train lihat ada kai ka flying comedy de yo lan mo. Kini herut kini baru khan. Tak boleh sibun mo. Boleh sibun baru. Samla hatu nong jong skam hatu pi laju bertani kanong rin kaba kum nong yen te ni yo kapom don dor takita kibala tiha masyang kanong rin skam mencagai Raji sulong nong rin jong ka jingin
Shillong nong rim baskem nong rim jong ka jingim Kynthei la ka jingim ni ulong mo siang ma ni Try to sulong nong rim jong ka jingim Try to sulong nong rim jong ka jingim Grom Blei Un. In a world full of sorrow, crying out to the Lord for a brighter tomorrow. Then He came like a light in my night, my Savior, my strength.
Harania Babu ko jaise ukhar diya mujhe घेर लिया नई गीत से अब मैं जी उठा नई शक्ति से जीत तूने मुझे दिया क्या दे सकता हूँ क्या ला सकता हूँ कहता तुझे बस शुक्रिया शुक्रिया तेरा शुक्रिया तेरा शुक्रिया La bynta, y bwrom jong Blei. Amen. Kubor ka beningkong, kalong siya pang jong uway urang ba, yu bala banana maha hapok ka Bible, yu ba kerteng u Samson. And I know that you'll never feel so. Kadai dala, mentang adon hang ni hajim, bat kajing sya kadai bau. Samson ubala jula bendat le fikipela, mentau la kelon hadin ba kadai laila, kala kap yus nyu jung. Hoa nimla siya bancanyak lu dia barok, ini banong fitful yu Blei, but ini ban jingdonkam hong ya kisap ba ula ai hangi. Dia mentang nginuan pat siya koi ka kubor. Ha ka kubor jing Usiam Solomon la siya pensangya no naka dating app Tinder, balai kerja kumni, dong ni pet show. Over to you, Kermika. Alek kumnokin nga start harus pa ngadon kektian parsi hajing syak swipe right ya Ki Kynthei tu da sumar bha, kabaya jong ko ong kwa ka ike ba casual. Henry pet bha yu kwa da koi pat kalok. ยิงเลียงคลังบพินยอลัดอิมแนวเตาสลับอุบาอุเบลยอุนสภามอสเซาโพสงีเซาโพมิดตั้งกระต่าย Ko boleh sibun mo ba ano? อักมอดังชาวันเดลิเวอรี่เด็ด Oh, ta. อันเลี้ยงนี่คิวสักนิดยิงเลียงเลยอยู่ตรงไหนยิงเลียงงานดับสนายนี่ยิงเลียงเดนเบลย์บลักเครมยังไงเซาโพสงีเซาโพมิดอุนทับยูสลับอันเลี้ยงนี่คิวสักนิดยิงเลียงบางยอลัดอิม Kublai sibun Kermika. Dia mentang la poi siya kabakut jong ka news kajengi. Ni penpau kajeng sengo ya pi barok kinong pet. Nak benta keburam ublai kublai sibun.
Blei amen. Ila poi siya kabaway, jong kanika variety program, kajungi hakan kapor. But sa siya nga kerpat, ya piwei, bagini tap kati nak bynta kita ki performance, bakila jingdonkam ya kasap kapang kabakidan, nak bynta kapuron kajong Blei. Subha ban khad I advisor jong ka Shillong Christian Youth Organization Conference Apostle T1 Shong ban subha ban bu ki jingduwai halor ki barok bala pendem baru ban palai ni ki kyrkhu benwai kyrkhu ya barok khat southly ki jingiaseng samla ki be shimbanta kene ke janmiet bat ki wa khlamla ban shimbantaru Riatsamthiah ba menang pli ki lat ki lenti begini tei wei bat kyrpang ban tei ke hima ke jong me leng ba ka conference Pato airu ba kajing kyrkhu, jong kajing 8 ba, kajing ai bat kajing asyllok, kajing pensngan, kajong Blei kupau, Blei khon baru men sema khot. Ini kajing kyrkhu ki ba im, kini ai dap kerhai, bat ngikum ka conference barok away, kini ai dap kerhai, bat ki banget hame ki khon samla, hot ki banget hame, iwei pe iwei kini ka ri jongi bat keleng satlak ka perthehi. Nadu menta bat ki bom jokoro. Amen.